sing mentaka sengi ya sai sinpat ya kabanwan ai mesim ya ba den kalong halor kanong rim ba kum ka seng ngishim ba ka jingdawa ban penkela ya ka state job reservation policy kamdei kamat ka ba penyo nong ya kanu ka political party henry gadi kamat ka ba kum ka ri ba ka jemru ka jongi kala angnut aslemba ladangi pet ya ka history jong ka job reservation policy kala dei ka jingdawa ka jing angnut ka jing thrang jong ka jemru la khamslem kipor ki baladep ki ladon sibut ki jingeki ki ladon ki hunger strike but kadi ka matru menta ka wan biang nam ka daw ba ka sarkar ka persyang ban penon kam bakla ya ka roster da ka ba thep baklok lani da ka ba compensate ya ka ei ka ba ka wei na ki kategori ka klem shamala ban le bha ha ka jing khun kam ha kini ki snem ki baladep ka ne ka jing le jong ka sarkar ban penteri kam ya ka roster shadin bat om tang baka pentrikam ya ka roster shadin rei ka persyang ru ban wanra baki recruitment menta kinlong special recruitment ya ka wei ke tekeri ka penlong baka jam ru jongi kanang du jeng metoi susu nalor baka policy kala dei lupa ka policy ka balano siliang lupa kadi ka policy ka balalong outdated dan ka balarim ka bom ya hapsu hakapor ka jingyat ka jing telun jeng kapor kalau di ka policy ka ba la design la ni la penwandur ban penyo nong betik tang ya kawai ka jai penriu kalau di ka por ka ba la don kam kerki ban penbet no ya ka policy ka don kam hadu kata-kata ya ka sarkar ban penbet ya ka policy no blai la penbet baru gi policy pina keren ki industrial policy pina keren kino ki policy ki review man ka shposnem ti kan khala le yu tang kani ka job reservation policy kan le khala le yu tang kani ka kam ya ka ba mla su ban penkela ya ka tina kalian ka seng ngiyeng halor kanong rim ba ka por kala dei ba ka sarkar me khlia kan khliap no ya kalonong ka barim jong ka job reservation policy ka banok siliang kan sedang ya ka lonong ka banengkong banwara ya ka job reservation policy ka banlong ka jing yo onong omtang ya ka we ka jep nriu henry ka ban yo onong lang ya barok ki trai muluk jong ka jalam khilahi barok we niu i mental adap steo ke jik songsakan badan no nakaliang ka sarkar ngim simi bakan don kanu ka jingkhot ne banyak rene ikum kasing pi kum no halor kani atau beli ka sarkar samanti kum ni na kaliang jong ka sarkar kam sem lakhot ka jubab barok kitip bat kata ka jubab kalong ka basai bala da ka sarkar ka persyang ban penbet ya kan ka kam da ka review ya ka policy kan don ka wei pat ka jai penduduk ka ban persyak ya ka lada pinpet wat ki minister jong ka sarkar ro haba ki keren ya kan ka kam kim keren su kum ki minister ki keren kum ugaro ki habat keren da ka persyak ya ka kajing ong bagajing syakhan kalong kajing aiding kam dei su kajing keren na kasan perkhat kum minister kani kala dei lupa kajing keren da ka baya sya liang ya ka jam ro jong ti kajing bom tre jong ka sarkar ka dei bekata ba kinong alam jong ka sarkar ka jongi menta ki dei na ka wei ka jam ro ba kim tre kum mga ong phi ba la da puli ya baro ka wei ka policy na du basdang hadu bukut kajing themu kalong be tang ban penyo anong ya ka wei ka jam ro tingin nomla hiru banren kibriu kiba yalam ya ka sarkar mata ki job subun teli kisit nakadaw jong kani nakadaw jong ka ba ki persyang ban penun kam bakala ya korosta ban compensate ya ki pos ki baladem tiga di kata ka daw ka deng kalong political itu ni ka daw ka jing bom tre ya kren ka sarkar kalong purely kalong political kam don kanu rim hot kila ban komoflang mo ban penbit ban penthame da ka legal da ki daw da ki nongrim baka kod kan le umta kan salong kumta kan sajia kumta kan sa umsnam kan sa le umta kita gide ki daw ki baki kran rei ka daw ka de ka political inconvenience ka sai ka daw ka de be ka jing kalong political inconvenience jong ka sarkar ban ya kren ya kan ka kam hare kumbang yi ong pat kalong ba la san posnem kani ka policy kala serve yang interest yang gawai ka jep ndru kala don kam menta kerki ban penbit no khnang bakan long balance ya baro kasengim ong ba de bang pendu ya ka hok nyong ono jep ndru trairi gidon artali ki jep ndru trairi kata ka de ga jep ndru chek ba ga jep ndru neotrep ka jongi
but ngidon kam ben balance ya kan but ka policy kala krensyai baka jing ai bha da pinpet ya ka prembel jong ka policy kala krensyai baka jing ai bha akat ya ka reservation policy ka dei bekat kum ka jing bunpat basis on population tika population ka kalaman ka sengi bat ya kata ka jing kala population itho ya kaman ka suppose nem kapumot man ka suppose nem di ban pen kala ya kan oblay ka basic dani upaya ba kabala peniang ya kene ka policy ka dei ka jing bunpat be om dei ba thau mangi ya kata rai itho kita kinong sna ya ka policy kat kedai spa nyupat ti haba ka population ka kala ka jepnriu khasi jentia ka poi khat sau khat san lak duna kat kum ka census ka baladap jepnriu garo pralak tam ti kanomi hapsu ti ladapin kanom long su ka balong adequate kata ada kawai ka baru kalong ba pinum la hiru ban trikam ya ka roster klam da review ya ka policy kata ni ka mat ka balong ngida dang ya keren ya ki legal point kum kita ru kidan noblay ka policy ka jongi ka ong ba lada kawai ka kategori kamla ban fill up ya kawai kategori let's say ki garo kimla ban fill up ki khasi ki la ban lech ka kawai kategori kan baka roster mentapat lada kawan ka en makbet ya ka post baka ni gari post khasi kani post garo kani gari post ada st di pinum la syu ban chef na kawai sa kawai di tanghang taru kala awaran ban review ya ka policy ginompat ya keren ya ka Sao Paulo san bat khat san tanghang taru bi haban review ya policy menta ka jingkeli kalong ya sarkar pin implement da ka roster ayu ka district level ha ka district level ka ong ba kandong 40 kanomiat da ka 40 kaniat 80% sya khasi jente hilye ki khasi 80% lagi garo sya garo tangla damdan ba apply pat ti pin triple pin enmak da kanu ka post ya kide ti hang taru pihak ban review ye ya ka policy ti lada ka sarkar ka kwa ban implement tang ka roster hab ban review hi policy na boleh ka policy kala ayat la ka jong ka roster kala ayat la ka jong kinim ta kila kolat la ni kila tungku paramaki ti lada ka sarkar ka ngim review ya ka policy bat ba ngin penterikam ya ka roster kapan pausai ba kim sungthu ke ka policy ba ka roster piong based on population te ap UAE mentah kini ki non tribal juga dan hapo OBC ka ba shim based on population ni so ba population jeng iru la kiu ba te subu la da kami ke jengwan son lagi OBC ru pi gum la kan tane pi kalong ni mo hadu mentah ka mekhlia kadang ai provision for reservation tang arteli kata kadi ya ke schedule tribe ba di KSC ru ki kim da yo than hiru bun ki yo ki ada ST ti but kini ki OBC kembo piong pi baru ngide bersang tu kalong kide ki migrant kide ki jai penru ki bawan nakawai ka jai penru sakawai pan ti lada pinpet ka rayo sungkut ka ong ba ki migrant kide ban claim reservation na ka original state omdei na ka state ka ba ki maki ki lechong poiwir ti kum kita ru ni dan ba ong ba bakat ba mengingi long secure ladang pinpet ya ka ho ka jing don jong kita ki OBC ru ki don SC ru ki don hari nginom la hiru panten baka population jong makhli hadu ta 85% tam kide ki schedule tribe di kataru ngi haban pet na kiliang paro dapi ong ta ki don hi ki ST way arngot ne katok ne ha ki state kum Punjab re kimyo ya kata ka hak state reservation policy di kan ka reservation policy kaya kat kum state base ho national base kaya ka jong state base so kadi ban yet na ka jong ti hak jing hi ka jongi kum ka sen ngim don kamban ya perkhat ya kata ka reservation jong kita ke OBC no boleh tang ban ya penbet ya ka reservation nam ta ki ST ru 4 lah ti kadi ka schedule tribe kadi ka schedule kadi ka tribal state kadi ka you ini ban the first preference hi kadi ban nam ta ki schedule tribe baraban bapa nu jingkran way minister po kam dia boleh juga NPP dak schedule ong ba kani gadi gading kamlong bila kai le se kala ora chung itu ko bot ki constitution constitution gai bok don ka justification na kalian jumpi halor kani ki jingkran hangnu ka benta jong ka reservation policy ka bompat ya tengku bat ka constitutional provision adu benta lada pinekren ya baro ki ruling jong kut bat ka policy ka jongi la hababun ki jakala ya tengku bat kadi katahi
kanong rim basadon kalau department ro apo sekretariat la dem dan kumta ti pin pensiong la yu ya kian ta na takadang sadon kilo so na takadang sadon kalau department kanang ban pek ba ka policy ke jongi kan yat hakata kadur bakan metong ko pi kaba kamsno thamula long kidon ki minister ke ba ki pick ki choose and pick ki jit ya kanu ka good ruling ke belong in favor ki kin keren kin ya ki good ruling ki bom belong this favor ki kinom keren tikata ti ka bom long pe kasum good ro ka ai ti ya ka green layer hilem no ya kata kasum good ka ong ba ki schedule tribe dan ki schedule kas na ka way ka state kinom la ban claim reservation policy sya ka way state pilale no ya kata ka schedule ka supreme court ka ong wa pinom la ban warna reservation within reservation phile ayu kata ka Supreme Court ka ong bagarosta kan implement prospectively balai hibat phai sadin di phinom la ban choose and pick ya ki constitutional provision lani ya ki court ruling ban apply ya ke balong favor hibat ban ignore pat ya ki way ki bom ya ham thì cái này dong ka la kata ka jing dawa ban penkala ya ka reservation policy ka denom dei ka ding kata ka syong ha ka jinglong mechot ban handle ka la dami ki minister kum jong rakam ku bai ding tika kala ding hi ken teringi don kam ya ki minister ki belong mechot enough ki ban keren ya kan ka kam da ka jing yo jingai tika milei Henry lada yo minister Biden tika kalading hikin kata lada minister daladi ula ing tika state tika hab ing ya di kalong ba ai ba kan ka kam kamadi ka ding ai kamadi ka rekum ka jam riupat ngilong prepare lupa ban handle ini kaya swaisi kalong prepare lupa wat bandawa la ka jong ka new trip lan lani ka kasih jentia state lada mla su ban penbej ya kan kita ki seng acik ne ki seng iu gitu kiong bangikwa banyak keren ban wara no ya kata ke winter capital apo garo ngingi kwa banyak keren bahkan dan no arteli ki budget apo joga meklia ka garo hil budget berkasih jentia hil budget ka resources bami na garo spend ha garo ka resources bami na kasih jentia spend ha kasih jentia ngim tre ban sim ya ka resources naki nginom air si na ya ka resources nangi sagi ya yang ini keren balai pindah keren tang winter capital daka resources ke bami na garo hill spend na garo hill sapadon kap nomon rena sim ya ka resources ke bami ni ka central resources ro di ban proportionately divided kat kum ke jing he jong ka chaka kat kum ke jing he jong ka jing bun pai omdei tang maki banang lada phikwa ban ong ba gide ban yat hakalenti ban separate no ya ka state ro ngilong bal koloi ya chata kumbaong let's start with the budget That's have two budget. Garo hil budget kasih dia hil budget umilai. Ika tu ka budget ke jong phi de phimi kan no phi tre kan no ru kamilai. Ka resource ke bakolek MCL ru ke badan nyo pusan persen ke ANCT lo spend situ. Beli ingin ya du nonglangi ru sani. Tina tak dau nakwa ban ong. Bagane ke de kam ke bakia. Oh, kadika balong sensitif ngitip ya kata, ringin handle ya ka, hakata korkom, ba ngila ban solve ya kadika problem, klem daya aiding. Dan rila na pikwa ba aiding omdei ti banang tangki ban aiding, ngirung inang ti pikwa ban aiding dan ngekwa. Dan rila nak terong yung bang appeal, kamtam ya ki minister, kamtam ya ki legislator, bat kumju ru ikiseng balang, la de kiseng balang nang kalong ba, kani kadika kam ka bakia ka badan nakmat jongi, ngin persyang ban solve ya kan ka kam da ka jingas tu jimot da ka ba reason la ne da ka ba pensyong nia hakin nia ka kom omdei ban ya aiding omdei da ka ba shu ya kren lamwir lam tham yo kapoi ka ding ya ka bang yimla shu ban penlip sendon ya ka